Haduh 155 ngut ki shipai Israel ki la ngat ha ka jingbym ïohi shuh ki khmat jong ki ha ka jingïaleh bad ki lehnoh Hamas. Ka jingïakhun ki shipai Israel bad ki lehnoh Hamas ha ki bynta jong ka Gaza. Kiba bun na ki khmat lorni jong ngi, ngi dang ap khmih lynti beit dngong ba tang katto katne sngi ki shipai IDF kin ïoh ban pynlem lyndang lut noh ïa baroh ki lehnoh Hamas. Namar kumba baroh kawei ka pyrthei ki tip shai ba ki shipai Israel ki long kiba tbit bad kiba shemphang ha ka liang ka rukom ïaleh thma. Phew se ha kane ka sien kaba mynta da khongpong bak la bak ka pynkylla bad hangne ngi lah ban ong ba kane ka dei ka jingpynkyndit bynriew ïa ki nongïalam ba ha khmat duh ka ri Israel ba kumno wat tang ïa ki kynhun lehnoh Hamas kiba don tang katto katne hajar eh, hynrei da ki bnai ka la shim por haduh mynta kim pat lah ban pynkhlem lut ïa ki. Hato kane ka dei mo ban ong ba kata ka ri Israel ka dei kaba stad bad kaba matam ha ka liang ka thma? To ai ba kane ka jingkylli kan buh ha ki khmat bad ki shkor ba lorni jong ngi. Haba pyllait khubor na ka liang ki shipai Israel mynta la ong ba kiba bun ki shipai Israel kiba la phah ban leit tur thma ha ki bynta jong ka Gaza ki la ngat ha ka jingim kaba sohsat, khamtam ha ka liang ka koit ka khiah bad ha ka liang ka bam ka sa. Ki jingtip ba kham bniah la ong ba kumba 13,000 ngut ki shipai Israel mynta ki la ngat ha katei ka apot. 2,335 ngut la rah noh ïa ki sha ki jaka sumar. Kumba 155 ngut ki la ngat ha ka jingbym ïohi shuh ki khmat jong ki bad kiba dang shah sumar artat. Bad 298 ngut ki la ngat ha ka bor ka jingbym ïohsngew shuh. Ki don ruh sa kumba 275 ngut ki shipai kiba dang don hapoh ki rehabs ba kin ïoh biang ïa ka jinglong jingman kumba ki long mynshuwa. Shuh shuh ki jingtip la ban biang ba ïa kaba mynta yn ai shuti noh shuwa shipor ïa kitei ki shipai kiba la phah ban tur thma ha Gaza, wat lada hadien ba ki la wan phai biang ha ka met kaba koit ba khiah.